Ai jingkren Menteri Ketenat Yadari haka jingrakhi ka Dorbar Roads ya ka Border Roads Organisation ya ka Racing Day. Dang yai sngokhya ka India halor ka jinglong jingman ha Ukraine. Pau ka Aspirational District Program kum kanuk sa babha jo ki kampan roy ong Menteri ka Sarkar Padeng u Dr. Jitendra Singh. Badeshim benta Menteri Rangba ka jalla ha ka jingpan khoi ya ka wa soalang ha maulai kanton masal. Ki khubor ki babnya Menteri Ketenat Yadari Rajnath Singh uloong baka jingyai roy jong ki jaka khaput kadai ka benta trekam jong Ketenat Yadari ban pen kre kat kum ka jingkala ka por uwer ya ka Border Roads Organisation na ka BRO ban kentiu shu ya ka jingla ka jongka da ka pen dan kam de ki technology ban ya le ban pen klan ya ka jingte jong ki jaka khaput kamstep using uloong ya ka ni ha ka program hanong ba Delhi kum shi benta jong ka jingrakhe ya ka Racing Day ka banri phulai jong ka ni ka organisation Une Menteri ulakren halor ka jing penkiu kabalapen benadang shen ya ka jing mangtingka jong ka BRO da saupho na ka shispa kata kshaka lai hajar sanspa klur tingka na ka benta usnem hajar arfulai bat yai ban ba ka sarkar ka trei shitam na ka benta ka shongsuk shongsngan ka ri ba ka roi ka par ha ki jaka khaput using ulabu ru yu maunong rim bante ya ka Merit Accommodation Complex hatadapur na ka benta ka shipai ka BRO ki batrei hanong ba Delhi Kani ka complex ka kentup ya laispa arflight li की quarter बट की वे के जिंगते अरुणाचल प्रदेश के भालुकपोंग और टेंगा जैसे सुदूर गांवों को आपस में जोड़ने से हुई थी आगे चलकर जनपदों राज्यों और प्रांतों को आपस में जोड़ने वाला बीआरओ आज हमारे मित्र राष्ट्रों में अपनी सेवाएं देकर उनको हम सब से जोड़ने का कार्य कर रहा है बीआरओ पिछले 6 दशकों से सीमावर्ती क्षेत्रों में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का एक मजबूत स्तंभ बना हुआ है 1960 में सिर्फ 2 प्रोजेक्ट से बढ़कर यह अब 18 प्रोजेक्ट तक पहुंच गया है Dangshan ke India kadang yai penpau ya ka jing sngokhia halor ka jinglong jingman ha Ukraine bat yai ban sang ya noi ka thma ban penkut ya ka jing ya pher jingmut U Councillor ka Permanent Mission ke India shaka United Nation Upratik Pathur Uloong ba ka India ka penram juri ka jing penyap iki brio pat ba ha bucha bat ka kershan ya ka jing toket ba lait luat ha ka bayadei bat kani Umatur ula benrap shushu ba ka India kala menjuri ka jing wanjungo u Secretary General Shah Moscow bat Kiev bat ya ka jing Ukraine ka jong u bat kino yalam ka Russia bat Ukraine Hadian ke jing gentho ki blawan na keleng ka perthai ka India hadu menta ka yailong hapdeng halor ka jing hiatma ka Russia ya ka Ukraine bat weru bat penkut no ya ka thma India has strongly condemned the killing of civilians in Bucha and supported the call for an independent investigation. We support all efforts to alleviate the suffering of the people of Ukraine. We believe that there will be no winning side in this conflict, and while everyone impacted by it will continue to suffer, diplomacy will be a lasting casualty. We welcome the visit by Secretary General to Moscow and Kiev and his engagement with the leadership in the Russian Federation and Ukraine. We agree that the immediate priority is evacuation of civilians from areas witnessing intense fighting. Menteri Ketenat Sains bat Teknologi ke Sarkar Padeng Dr. Jitendra Singh uloong ke Aspirational District Program ke dei ke jing sandur haringkat ke jing thau ke bakenthup habaro kiliang uloong bala itu hadu shispa kharatli ki district haklengkari ki badan kam banwanra e ke jing kala uloong ru baka Aspirational District Program ke bala pelat da Menteri Rangba do kari South Namanchwa ke thmu ban kentiu ya ke roi kapar hakari uloong ya kani hadian ke jinglet khmi ya ke jing trei hasita marhi district ha Bihar kasita marhi district kadai ka wei ne ke shi khatlai tali ki Aspirational District ha Bihar
Menteri Rangba ka jela ukon rat ke sangma haringkat UMDC ka maulai uba tebor lang patau barki dikhat ka dor bar shnong kele shimbenta ha ka jingpen khot yakawa so lang hamaulai kenton masar hene kasni Menteri Rangba ka jela ulong balingba ka jingat reilang jong kishnong ki badan saudong jong kini kawa kan penne yakani kawa duit Laban kedau hang ni baga jing bread nyut haka jela kala long ka wei na ki mat ki ba hakmat do ba ki pat ba ka jawai kala penlong bon ki jing persha ya ka rukam penlang nyut hasar jawai Kidukhat ka Khasi Giant Church Leaders Forum ne ka KJCLF hinin ka sngi kila let banya kendu yo Menteri Rangba ka jela ukon rat ke sangma ban penpau ka jing persha jongki halor ka senjam jo ka sarkar ban penlong a ne ka kam khalai ha ka jela Kinoyalam ka KJCLF kila penpau ya ka jing sngokia halor ka jing ta ya ka buram ka akor ka bami na ka kam khalai Reverend EH Kharkongor ubade na ka balang Presbyterian ulaong baka kam khalai ka kta ya ka jing mo chiperkhat Reverend Kharkongor ulay thu ba Menteri Rangba ulaong bawat la kani ka ain ka don Henry ka sarkar kam pat shim la pentre kam bakadang don hakalenti jong ka jingyakren Menteri Rangba ulaong hakini kinong yalam baka jing thmu ka long ban kentiu ye ka jing yo lum khajna ka jela na ka benta ki kampan roy ki ba pher to gambling parlors in police bazaar in polo any form of gambling is not encouraged by all Christian leaders, all church leaders. Any form of gambling is not encouraged at all. This act having come out passed like this, we have requested, we have asked the government to repeal this act. But as it has not yet been implemented, we cannot give any word now because we need to discuss as a forum then to see what is going to happen next. Kalong ka jing sngo sarong ya ka jela ha ka ba ka wei kalong kmi ka darisuk kharwan lang kalawan ra e ka nam ka buram da ka ba yo ban khur artli ki takma rupa ha ka jing ko mare rile ka ba south sian chispa pa takma runong ha ka jing mare south pa meter ha ka limpong khelo masters games india 8000 4 hanong ba delhi ha ba yakren berkilat pathai khubor ka kong kharwan lang Kabala sapu prasnem karta kala don prangot ki khun bat kala penpau ka jing sngongu yo menteri ka sarkar jela uba sanbor sulai ubla ajing ya rapisa bakan yo ban le yashim benta hakate kalimpung ka Shillong Jail Road Boys Higher Secondary School hinekasngi kala penlong ya ka jing ya pat ba halor kasngi no tobacco day Kajing temu jong kene ka rally ka long ban pen sngo thu ikipat ba halo kajing don kam ban kiar na uduma hadien baka Meghalaya kala long ka wei ni ki jela ka badan buon tam ki bapendan kam yo duma hakari lasdang ya kene ka rally na ka school bala pen ya ling ba ka khindai la bat pen kut biang hap law jo ka school ki khna kila ra iki plakat haringkat kijing tho ban kiar na uduma Mentapat ngini pet ka jinglong jingman ka sin baneng ha Shillong. Ka jing shit ka long arpusau degree Celsius ba ka jing kriat ka long kan real point iwe degree Celsius. Ka jing sngam ka haw ka long nyo pusau na ka shispa man step bat khandai phun real na ka shispa janmit. Ka jing hap slap ka long 0.1 mm. Kala bandan ka jing hap slap ha Shillong bat ki jaka ba marjan. Sasisian pat ngin pinkin mau yapi baya kini ko kubor jongi pila ruban pet live ha ka YouTube channel jong ka DD News Shillong. Shwaban poi shika bakut jong ka top kubor ngini pai biang sasisian yaki mat bakongsan. Ajing kren Menteri Ketenat Yadari ha ka jing rakhe ka Border Roads Organization ya ka Racing Day. Dang yai sngokya ka India halor ka jinglong jingman ha Ukraine. Pau ka aspirational district program kum ka nuksa babha jaki kampan roy ong menteri ka sarkar pedeng u Dr. Jitendra Singh. Bat yashim benta Menteri Rangba ka jela ha ka jingpen khoi ekawa soalang hamaulai kenton masam. Di perlok katung ila poi shika bukut jong ka thup khobor jong imenta ka janmiet hadu banginde shambyang bat phila shai kasngi kuble phi baro.
we reach it? In a few moments. Please tell me, when will it reach? I just told you soon. We have reached the well. See, we reached the water well. It's not about we reaching the well. When will water reach our home through taps? Through taps? Very soon, Goody. You see, the Jal Jeevan mission has already begun. If we shall take a step, the government will take a leap. Really? I hope you